Shalom Aleichem. Ngakwa ban yaitu lem hapi ki para banget. Sapang kawai kejing yaitu keba kongsan jong Jisu. Pada kene kejing yaitu la ai kerteng ha ka pareng true letter of Christ. Nak kasi tin jengi hilaban ong kasiti basisya jong Jisu. Kene kasiti kedai sapang kejing penkentang ya kejing jauh senam kiba utrai kenrat jengi Jisu Kris ulah play ha kelenti sya lum Kalvari sya kejing sya sanar penaya u nadu ka kalimat keba ulah sya lebeng, sya syaw, sya sempat. Kene kedai ke siti jong kejing itu Jisu ya keba lasem ya kene ke siti ha ka ying mane keba kerteng ka Holy Sepulchre of our Lord Jesus Christ keba don ha Jerusalem. Ya keba lari bha ha ka senduk rupa dau kpa bukhoy bat ki patsha shinrang bat kentei jong kiri Kristan dan ki patsha Kristan ila ribha ya kan ke siti bat ke ekata ke siti ka Elizabeth bukhoy kas im jong ka Hungary ringkat bat ka Matilda bukhoy bat ka Bridget bukhoy haba kila kwa bantip hadu kadno Jisu Kris ulah syak sitong. Kila duai sidrhem, pat kila penlong kecing duai bakerpang. Pat hadin kane, utrai Jisu Kris ulah pau, bat ulah keren haki kumne. Ngalawan hiar na beneng syaka pertai, banduk penkela kebamut yapi. Haki por mendai, kibriu kilalong kibashirhem bad kibariu blay bad kilayok khet kerhai ya usok jangka kendeu mentapat kalong mar khompong lada pi kwa ban yok khet kerhai ya usok kajing trei jong pi pimdei ban trei hakasngi utrai namar hakasngi utrai pidei ban lech shaying mane ban duai hau blay ban yok jing map ya kipop jong pi Ula ai happy hendreu sngi ban trei bat kawe ka sngi ban shong thai bat ban mane ya ublei bat ban nyarap ya ki baduk bat ya kabalang kitu ki briu ki pakwa ya ka jia persya kan niam jonga bat ki bakren penja burom ya ka ne ka siti kentang kin sa sya ino hanga hendrei kitu pat ki bara ya ka ne ka siti bat ki kat syaba kilai kin light naga jinyap jelop haum bat naga jinyap gendit kin light naga jingpang yabit bat naga jingpom pertat kin om yap klem dayo pla yakipop jongki bat kin light nakin angsyun jongki bat nakikti jong kinong le don bor bat na barok kiba keren penbut nam snew bat kiba sakhi lamler kilong kemi kiba don haga jingjenjar haga por yok lung da kaba don ya kane ke siti kin lat season don na kata ke jing ha kilong ying kiba bu ya kane ke jing yathu jonga en om don kano ke jing jia kaba snew bat sau posngi shwa ba u ne kabreu badon yakane ka siti jinyathu kamaria thaisuti kan wan pau ha u ne haka laong u Gregorius bakhoi ya baro kitu kibayaine abanduai man kasngi hadu laisnem arsin kokpai jongi arsin kaburom bat arsin kublei ko Maria
ban burom ya ka jing jau snam pangala play ngan ai kini santili jing ai kabaning kong ka jing penjam pura ban jing map ya ki pop chungki phin light na ka jing sitam jong ka ding pen khoi lada phin yap shwa ban kut ki lai snem na ka pantai jong phi en khen kumba phi la pendep lagi ka jing yap jong phi kan long kumju kumba phi la place nam ban sakhi na ka banta ka jingej bakhoi kamut la khen kumba yap martir ata ka basan an wan hiar na beneng ban wan shau ya ka men sim jong phi bat ya ki bahayeng hasem jong phi hadu sau pateng to tip ba ki sipai ki ngatiar kiladon sispa san phongot kito ki babut nadin jonga habang ala syate kilong ar phulai ngot kirang ba sipai ba ai hukum kiladon pra phulai ngot kijing sya kura haka kli kilong sispa san phosin haka po jonga sispa prasin kijing sya kenjat haki terpeng jonga kilong pra phosin lapatan yanga dakabate dagi telai na usnyu jonga ar phusau sin kijing sya benteu haka khmat jonga sispa pra phosin ngala sya syok haka met jonga ndru hajar ndru spa ndru phundru sin ngala sya tit haka klik sispa siphosin ngala sya kenyat jubor bat haka por khat ar beje la penyeng yanga dagabatan na usnyu la sya dung takisya persya pajut na kinyu mo ar phulai sin kijing mong haka klik ar phau teli kisya na kinyut duriau nyopu ar teli kijing dung jong kisya haka klik kilong sispa siphau kisya kibangam jeliu haka klik lai teli hadin kane ngala syak sempat bat la pendriam yang kum usim kijing mong hakamet barok kilong si hajar teli kisipai kibalaya lam yang syakal bari kiladon hendrus pa prangut kito kipapet yang kidon laingut bat kito kipah keren ben yang kidon si hajar prangut ki jenjaus ki snam ki bangala play kilong arpu pra hajar pra sauspa lai po senjau ki jenjau snam kilong arpu pra hajar sauspa lai po senjau ya kane labu jing tho da upop lio bakhat lai harom haka santari April khat praspa khandai po akarmen kane kasiti jong Jisu akitu kiriu khoj pangal ong ne akhmat kinlong kibayarap yapi pakene jing duai phila ban sedang ban duai no sisendon pat pinsem po Jisu mo ulakular hakane kasiti ka urlong dasisya pat ha kano kabanta jong jing im jong phi tapi duai kane tista sisa kanyarap yapi Shalom Aleichem.